Kum Shibenta ban snok tilang ya karai jongko All India Congress Committee AICC ban sedang ya ke program Mgnrega Pachau Sangram ban persya ajur ya ke jingle donbor jongko parti BJP emtang ban penkela kerteng ya ke skim Mgnrega Henry Watt ban penkela ya ke rukom penterekam ya ke skim Shispasngi hakari berok kawai lengba ke skim ke baki lajer kum ke VB Jiram G Act Nakaliang kinong yalam ke Ribhoy District Congress Committee RBDCC, ha kajing bot renti bat ke Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC, kilas dang ye kajing mi syakmat ban penpau ye kajing persyak ke bajur, ya kajing penkela kerteng ye ke skim Mgnrega arjarsan ban penong an Khubor, jong ke parti BJP, ya ke VB Jiram G Act arjar arpusan, kabalak tak mat yong ya karihi barok kawai, na kajing penkela ye kerukom trekam jong ke skim Mgnrega. Nakaliang kinong yalam ke Ribhoy District Congress Committee RBDCC mentah kesengi kila pelong de kejing yalang haying dorbar mau diang pok kejing yalam kemat ubak Rocky Marwen ad hoc president haga balai don langru ubak Jonathan Skhim vice president ke Meghalaya Youth Congress nalor kiwe kinong ketkam ke RBDCC. Apa kerenci kinong thok Khubor kinong yalam kila penpau bahadin kejing yalang ke bekerke ke belalong ha ke pratrik ke lalengkot ha Congress Bahavan. Nakaliang ke MPCC ke larai kerke banis nok tilang bat kerai jong ke All India Congress Committee AICC ban sedang ye ke program Mgnrega Bachau Sangram ban persyak jur ye ke jingle don bor jong ke parti BJP emtang ban penkela kerteng ye ke skim Mgnrega Henry Watt ban penkela ye ke rukom penterekam ye ke skim Shispasngi hakarihi barok kawai lingba ke skim ke baki lajer kum ke VB Jiram G Act. Habidai berkenika protes nakaliang jongka Meghalaya Pradesh Congress Committee rengkat kecing ketha naga All India Congress Committee tementak singi don hapo Ribhoy District ban persya dan ban persya ya kini ka cinglek jung BJP kumbala maj phang mentan kini program ka bangi launch ka dega Mgnrega Bachau Sangram program te habapai ha kini ka benta ka cinglek jung BJP kamdei tang hakaba ipen kela tang kerteng Henry kidon pat kimat kibakta ya untuk usuk ya kinong belasngi kamtam habangi pai hakisnem baladem habangi pai kisnem ke BJP nadu usnem arfwe arfuar kila sedang pentelot ya kini ke skim Mgnrega ndakaba alot ya ki budget ki how arfuar dangi pen ki alot new fulai hajar krur katba kacing diman pat kapoi sedu kena pra hajar krur Larangi pai usnam arfuar arfulai ngi iba new fulai hajar krur la allocated lanela mang bat menta bat kapoi hadu prap khandai hajar krur tehap arfulai arpusaulai ladangi pet ki la mang yak tengka nam taka Mgnrega tang ripo hajar krur takamut kani kadai kawai ban pentolot bor ya kani ka skim la kani ka an bat menta lai ke cinglek jongka kala penkela long an sendon dabak penkela kerteng syaka VB Jiramci tengin pensyai hakmat jongki pat ba ka ai kenika VB Jiramci kale bat balai ka kta ya ki baduk besuk balai ki kta ya ki baduna kot ki kayo kot kham tamik than kondong ladangi pet kat kum ka data hakisnam baladap ni ba 40% na kinong trai kidai kilong kemi kidai kintai te kachingle kachung BJP kolong ban yuroj ya kohok trai khamtam namta kilong kemi te ka benta ka benungkong ka ba penkela ka ni ka an kolong kawai ka benungkong du kadai ka kanu ka an lanelunu kanu ka kam mentala batha bai daka sorkar pedeng hangnu ban ai kam bat yanu kata ka Jingpynkylla kam kan dei dah bangi pai ka MRCE mensyua kini ka an ka trekam man la kisnong hapo nong kendong ladai hakanu ka bentah ladai ngidon kam kemud kini ka kumbangi ong ka dega demand driven lane kata ka ba ngidon kam ngipan ka sorkar ngiyo ka kam hapo asansi hari menta pat ka VB Jiramci ka le kolong ba ladang idon kam kadai ke government la kadai ka sorkar pedeng kaban decide kaban rai kata lada dei ban ai ne lada dei ban ai
Kani kalong ba kata ka right to work lani kata ka hok bantre kam don show. But kani kala ban pen delay hababun ki benta. Kajing delay haka siu ka bai tulop chongki nong tre habade ki mar ki mata kumta ter. Te ka baar kalong ya kani ka budget mensyua umdon ka budget mensyua la dengi don kam ka kam ipan iyo e ka bha re menta pat ka sorkar ka le umno ka fix shwa ya ka budget kala mang lupa ya man la ki state tagamut agni ka pisa ka rai ya ka kam lada umdon pisa umla bantre te shubu menta kum ka state ka chung mensyua shubu menta lada ka state chungi kam don pisa bantre kam la bantre nomor balai kam la bantre nomor hakani ka an da omba Khamtam ya kani ki basiwi ki bainong tray mensyua hagapor choka MNREGA ka jingsiwi ki nong tray kalong 6% funding by the central government naka central government but menta kani keti hagani ka an ka batmai bi BHP gale kalong ba ihap kata ka jinglut jingsap hap ya share lang bat ka state hagi wiki chaka riu phola sauko but hani ki chaka not east ngi khandai phola shipho 10% ru ka state chungi kum ka chala chungi ka baduna ka yo kwat ka de gawai ka ching e ka bakhra ban si tulop chong ki nong trai belas ngi te ka ni ka de gawai ka ba yu roj ya ka ta ka hok chong u paj ba te ka balai ka de ka ching pin kiu shu ya ka ta ka ching kit kli ha ba de bat ka pla tengka po ka chala ka chungi kum ban chu ong no mensyua ka MGNRGA Baro kini ki wages kumba ong mentat akhman la penyai dek sentral mentapat sibuk menta kum ka cela cungi Meghalaya ka baduna ka yokot nang nu ken si ki bai tulop nang nu ki si bai material min kini bala dep isna menta nadu snam arfu hadu ni arsan ka nungut syu kita ki kontraktor ki bal umpat yo wat ya ka bil ka bai mar ki tadawan ni kini ka an kalong ka cing du cing mentoi le ni kata ka cing slam ha ka cing si ki wat ya ka bainong wat ya ka by mata. Teng sibuk kum ka state Meghalaya chungi. Let's say la fix lupa ka budget na ka central. Temta anda la fix na ka central, lada ka pisa. Kam don show la fix ka state ka ta crore hapo Meghalaya lada ka state ka access ya kata ka cinglut cingsa kumut upload ka state chungi. Kani ka penlong ka cela chungi borok ka wei keri India ki bahap ki thain nong pendong khamtam ka ya ki ban ya chekmat on bentre kini ka scheme. Ta ka basaw ngipet kani ka cing perking chungki habidai bat kani ka an ka pemerintah ka cing penwan banwan ra kani teknologi hanadu ki biometric attendance ki mobile apps ban link ki Aadhaar pitep bagani ka scheme ka dai nam ta kinong kondong nam ta ki bala nang la stan ki bala tip ki bala shai pangkani digital mentah rai mentah bang ipet laong ba habang ipet ka ai ka penlong kani ka long ba ki briu po khamtam ki thain nong kondong dang duna ki bala ban pendon kami ki mobile phone don ki chika nong kondong ki buduna ke internet lada duna ke internet lada umlong lada ka bank chungki kimling bat ka Aadhaar kimling bat ka copkat mut kin du no ya ka tulop ki chungki lada kiwan makna lada ka chuta king kamlong kemut ki du ki tulop chungki te ki bah one hok bantre kim yo andre ki bom wan pat ki yo bat kani kolong ka kumbaki ong bakadai ka ban track ya ka corruption hunrei ban track corruption ban yuroj pat ya ubaduk kamut kamdei ka babha nani kamdei ka babet te kani kadai ka wei ka benta bat sakawei ru kolong ba lada kani ka scheme kan long suki ko suki kan du no ka ai ka ba pentroin khamtam ki long kum hani po chala chungi bun ki long kumi ki bakit khunrei ki basahi la ki khun chingdon kam leng ba kani ka scheme ka biki yo ching mentoi lada yok kam syu kin lek kumnu hap lek chapok sor banwat kam wat jam on dalet chapok sor ka ai baca ka penlong ru I khun ti bakin ka lek school pak school yaki te shibun ke cingta dei ke ta takani bang ipet itnat yakni ke an hanrei lada ngipet bha lada ngirung bha lada ngipuli bha ka but chung BHP kolong ban pendu pendam yakni skim suki pasuki tega cing temu chung BHP ro kim sung tenat ban yo ban wan ka kerteng mata makan hi kecing wan kecing ka link cuki ka long bet bat RSS ban puan ka kerteng ram aman link ta kecing yo kan ban yo pris nang no ban yo cingero nang no na ki wei pat ki benta
Tukumta long bahaya ke Kyteng cuma temakan hi la penrung kenang leng baka kongres mencian nomor matemakan hi uyeng nam tau duk usuk uyeng nam ta kinong tray bela uyeng nam ta kiba syak kentat kiba syak marginalized napok ke society ke congi te nagaliang cukup konkresi ni yang Skhim watla kani ke kelaan ringi yang Skhim bat pi kipat ba kinong somsnong jong ke cela Meghalaya bageri India hebro kawai banginya le la kadai hapo surok la hadai hapo press conference le la kadai hapo parlimen ke kongres kan yasa kan le banyada ya duk usuk banyada ya ki nong kendong khamtam te te chu kapur ba nakaliang chungi ni di ban wanra beng ke kaan ke ba rim wanra beng ban yo katakan demand driven ke bang ke benukong kata kuat ban demand driven kebut pengila ban dawai ke kam ba kadai ke supply driven nak state nak central tenang ta ngin yo ka complete which is payment ke bank nang ta bakin burom ru ya kisnong kita ya kador bar snong lada kador bar snong kadon kam cing trai ba ban na central ngin control ki he ki han ki badon Khubor control le kisnong kita ni don kami ko hok kum kador bar snong kum ka VEC kisnong kadon kam hok ban yo ki kam ki jam tenang tangi ni dawaru baki de ki ban withdraw ya kani ka VV ci ram te mentangin yo pat saka kendiat to khuble phi baro ngidan hangne kum ka Ribhoi District Congress Committee hakaba ka Meghalaya Pradesh Congress Committee hak Emergency Executive Committee meeting kabalong hak praterik uni ubnai meningkong arhajar arpusan hapo Congress Bhavan bat ka AICC baro kowe kala launch ya ka protest hak baide bat ka jing persha kabala ai Kyteng kumlo ban yada ban safeguard ngila ke ICC kala launch ka protest kabade ka MGNREGA bachao sangham protest program te ka MPCC kala instruction ba hadin balai syong ban perkhat ngidon kam ban wan sigi pajba ban pensyai halor ka jingkta jong ka jing persang jong ka sarkar BJP ban penkelano ya ka penkelaan juborno dakaba pendukno ya ka kentin MGNREGA arhajar san ka an ka bala penskem da ka sarkar India ka mensyua ka Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act bat kani ka sarkar BJP menta kala penkelano sendet hauli usnem arhajar arpusan sya kata ka Visit Bharat Guarantee for Rozgar and Anjiva Mission Gramin Act arhajar arpusan kabangitip kum kata VBG Ramji te kum ke parti kongres kum ke Ribhoi District Congress ni sokomen hangni idon iba Jonathan Skhim ibawan napo ka jingbetha nakalian jong ka Meghalaya Pradesh Congress Committee sya po Ribhoi District hibro away banwan ban khot ban pensngo kerpang lengba kani ka lat patai Khubor jong nakaliang jong pi kinong nakaliang jong lat patai Khubor kenang bangila ban pensyai sopai ba kumno kani ka jing persang jong sarkar BJP da ka ba penduno ya kani ka MGNREGA arhajar san ka an ka bala ai ka jing syakri ka bajanai nadu gipor iba mensya ku bala arpo tilik isnem ka jing yo kam yo jam hapo ka jela ka jungi bat hari India hibro kowe ba kumno gi longing longsem kila ban yo bela lengba kani ka skim MGNREGA ko parti ni sumphia beli ni wan lengba kani ka press briefing lengba kani press conference ka parti ka sumphia halor ka jing kta jong sarkar BJP halor jong kani ka skim pi kadon ka hidden agenda ka banadu la khambun bun snem kadon ki Jingpynkylla na ka sarkar nimla manen da kawan kowe ka sarkar ka persang ban penkela yaki an na ka pos Henry kum bagi phaidin yaki arpho tiliki snem ba kumno ka MGNREGS ka skim ka ketelaan haus nem arhajar san bat ngaken mau ba kisnong githau kisong shit kisnong githau
ki pahu pahan, ki nong shong snong, ki snong ki thau, ki ipu iping, ka roy ka par kawan, deling bagan ni skim ka baka sorkar kongres. Kawan ra lengba katakan MGNREGA. Deling bagan ni skim MGNREGA ki snong ki thau ha ki snam ki bamun shwa, gila man i ki don shibun ki Jingpynkylla habai de bat ka roy ka par. Bagi nong shong snong gila man yo kam yo jam. Bagi nong khana snong ki non kam balik wat belas sabar. Ki yo man belas snong. Henry nadu arhajar khatsau bawan biang bawan ka sorkar BJP. Kelas dang man ra ikian. Ki bakta shisha habai de bat kayo kam yo jam lembaga ni skim MGNREGA. Kendiat ko man supir kenau ya baru ki nong shong snong hapo riboy. Babun na kinong song hapo riboy menta kila sange man pentri kami kini skim MGNREGA. Kaya kada. Kat bakli kirang ba snong, kat bakli kinong song kiong ba menswa ka VEC, ka Village Employment Council, ka don absolute power. Kala man pentri ya kakam. Lada day hakabay siu bay bela ka fan kawan siya ka account jong ka VEC. Lada day ban haban siu bay material kafan kawan siya ka BC. Henry menta kilongin swaban apply ya kam swaban yo tre ki haban apply swa hable ka system lemba kata ka geotag haban syandur swaban tre haban syandur hadin balada tre kapisa kawan hadin sitio artio kalek siya ka account ka jongki bandala phai sa material hadu menda balai ki snong ki thau balai ki dormal snong kisa sange man pentri ni ka skim ka dau ka long ba ka jing sa ram habai dei bat ka bai material ndot shu man pentri ni ka skim kamni ka bang ngikren ani kamni bang thok kamni bang shia thau ngare nga khot ngawen ya ki dong shong be jong ni ka dong than ka jongi hapori bhoi bro koi let's say saman na ki snong kli ba phi babon na kisnong ngandun batong bababon kila sange nga try di tang tu kan itilig kisnong sanong kendong ki babdon kam ban siu bay ka bible la jong ki kadang let sa po ka account jong ka VC mo ki bajngay na ki bank Henry ka babon na kisnong menta ki saram la ngilet sa po umsling block liabilities na ki crore nangi phai sa po umling block liabilities jong bay material na ki crore nangi phai sa jirang block nangi phai sa Byrngem block. Day naman ta kadang ka jingwan ra iya kani ka VPG Ramji. Ngang ong tang kani. Siu swa ya ka bay material. Ka badai hok ka badang sa man ta sa barok ki dorbar snong sa barok ki VC. Sawan ra ya kan ka batimay. Nang ta ka ba jungingin sa pedian. Babon kilang masnong kinya Khubor lang bat nga babon ki dorbar snong VC kinya Khubor lang bat nga. Namar balay siu shwa ya ram bay material jong kisnong baro ki bala pentri nado ko kor ng shwa bali ha sorkar kongres shwa kas nam arajar khatsaw bali kisnong githau kiyo bantri lai no kiyo bantri hala kamon jong kiyo ban pentri bhai ki skim namar bali ngiyo ya ka hok lai no ban pentri kadiman kayak nangi nagijok kat holder ngiyo bantri hantu kapisa ka fan kawan sa VC kasi ka tao kayo ban penian kayo ban ni adjustment da ka pentri kamha Henry benta day naman kata tao kinjat nga shwa ban stress Halor ka Jingpynkylla jong kami kumbala kren iba Jonathan Shakman kani ka VBG Ramji kumbala ong mai kadang tak kinjat iman ibang ko man stress ini balik kadon ka Jingpynkylla pika MGNREGA kadi ka hok bala pensong nongrim hak imlang salang kejongi bala penkelaan katrekam haki beduk tamkum ka bor bat ka hok baki di nong shong snong om ki nong yo jimentoy ya ki kamus nya ka kongres kala ay ya kani ka ayan sa ki nong shong snong gali India dag baburom ya ka jingyo ijngai jo matamagan kata ha katreka kata ka jingkin tiu ya jaka nong gendong bat ka jingeta ya gibatlon hakim lang salah kan baka VBG Ramji Act ka pentlot ya ka thmai trekam jong ka jingmang lupa batikna kata ka garanti ka bangi om hakani ka VBG Ramji mundan garanti
Hanya ka MGNRG ka don ka kentin ka bong Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act. Layan ni balong kat balong ni don ka hok bandiman ni ka kam. Teka ba khadu kalong. Kajing kendiat kisi jing tray, kajing slam kajing sil, kajing hapan pet lek tray nak away ka jaga sa away pat. Kajing ino ki kena, kajing pule, kajing bamsungan ke kom tray nak benda di long kami. Bat kabar konstan ngan tong yang saisin karam kabadang sakut menta. Haman na ki VEC, haman na ki Shillong. Ko sarkar BJP. Siu shwa. Ya ka bay material kabak ki Shillong gitaw gede hok banyo. Dan sawan rakyat tak ayo batuman. Dan pagba selamat pedia. Tingi kum karib hoy district congress ngin yang Skhim bat ka hok jung pagba. Kum ka party congress ngin yang Skhim bat ka hok jung pagba. Long kat balong lada day bengin hampan yang surok. Long kat balong lada day ngi hampan I state protest. Long kat balong ngidon ki MP jung ki ban rakyat ki issue. Bat ki MP hakpo ka jingalam jong leader of opposition jong ke parlimen ni jong ni Rahul Gandhi baro ni yang Skhim baro ki MP ibadan hak kalian persat ni yang Skhim ban protes ban persat ya kini kajimara jong ke sarkar BJP dai namar tak tahu ki ICC kala launch ya kini MGNRG baca sanggam program protes Lisbon.